Uba lamprang kharbani Presiden KHNM uloong balada ki trai muluk lani kejala kimpenan kamban kran da kaktian khasi kumno en khmit lenti baka sorkar India kan shimkya ya kane uba lamprang uloong habakran chikilat pathai kubor hadin gajingwan yakandu ya ulampang ka ying dorbar thau an kejala u Thomas A Sangma menta ka khat saw tarik rempang arjar phausaw hakani ka singi KHNM hapo gajingalam u Presiden barang ba ka seng kilalet man buru da kajing tho ban kentu ya ulampang banadu ka dorbar ka ban sedang nadu ka khandu tarik rempang arjar phausaw baro handu phongut ki MLA kin kran da kaktin khasi bat garo uba lamprang kharbani ulaong ba ki MLA khasi kin kran da kaktin khasi ki MLA garo kin kran da kaktin garo bat banbu da kinong translate uba lamprang ulaong ru baka seng kala dab banethu ha ulampang baka seng HNM kan sa penjur ki jingyakhi lada kaktin khasi bat garo kamrung ha ka kharnet ka bapra dak babarngam ban penlong sendan da kijing sha thangan ha Delhi kumban pen kan mau hangni baka seng HNM hausnam arja arphaulai kalalet ban penong jingyakhi hanong ba Delhi bandawa ya ka sarkar pedeng ban pentri kamno ya ka ILP ban penbet ya uput usam bat ka jala Assam bat kumjuru ban ithuno ya ka tien khasi ha ka kharnet ka bapra jong ka riti sanshar kari India ya ka tien khasi bat karo hak arphanyotrik jong bunai September jong snam dekat pra la pas ya ka resolution daga Government of Meghalaya boga jingalam jong sarkar NDA 1 report tehenrai hado kini kisni nalyang jong ka sarkar India kampat syamla ai kana no ka signal balano en kentup no ya tin khasi batkaro syakit bafra jong ka tifisa di India tinama kata kum kaseng kabla debuan penlong jingeki ha kalai tarik lombar jong sunam berang sudap bangila semai ngila kular syaka ri benreu ba nginom song thaj ni yai budin bai kat hado ba ngindayo tibertakas ngi ngilawan hangne bad uspeka namang ngitip syai baga dorbar ka session kan long la sisngi kan turek ngila kentu ya uspekar ba nado ka khandeu turek nang me syakmat ba ka Meghalaya Assembly bat baro ki reu pungut ki MLA jong ka jala Meghalaya kum kadak jong ka jingpen I syaka sarkar India watla kam sempat la implement ya kana ka jing kwa jong ka jala Meghalaya ka jing kwa jong ka jak benreu manado ka khandeu turek nang ne syakmat kat badon norbar ba UMLA karo uhapkan karo UMLA khasi uhapankan khasi barada UMLA karo sutu ijingkan khasi ka sarkar Meghalaya kan habban bo daw nonton slat ada ukaro sutu jingkan khasi da khasi sutu jingkan karo ka kamram jong ka sarkar Meghalaya lengba uspika di habbo daw nonton slat knang pen I syaka perthai pen I syaka sarkar India ba wadla pimpat recognize jing nekten rai mangingi kum ka jala kum lanai kum ka jak benreu min habban pen kamno bat ngila dawaru na uspikar ba phi kum kinru pungut kno to ai nang pen kam ma phi assembly nang e ki ke HNM Delhi bat ngila ya thuru hai uspikar ba ke HNM ka long ready ni up stang ya ka kuman batmai enda ka sarkar India kala phom ni ko batmai ke HNM long ready ba ngin lek ban ya ki da khampeng e bat ngila thu ki ha uspikar ba ngimton por ban suiki jai kumbang ki mana kene ka sit in demonstration harang larai ba daga jiki kebajor daga cing kebe long kebajolong bat ngilaya de betu hai ba daga hunger strike ka HNM kala decide na banta ba kine ki jingdawa jong ka jak benreu kine ki jing kwa jong ka jala Meghalaya kin yo no berkesukar India ka de ban sngap ya kene ka sur jong ka jak benreu ka bersngap ya ka sur jong ke jala Meghalaya Meghalaya jong speaker ula ai jing khubla yengi kum keseng ka babudin bat u Meghalaya jong iru ila kular ba adu khandeu treki ban hap ban le kumbal ka ka ba keseng ka ai jengmut nomor pi ngi sutu baldangi kum kitrai ri trai muluk ni kum ke jala Meghalaya ngim penon kam ya ketin la jong kumno ngin expect ne kumno ngin kibelenti bekas kiwe ne ka sarkar India ka ba na Delhi kan simkia rangingi simkia kamot ka sarkar India ro kan sutu kan jing simkia jeni kita kide ki
jing ya thir jing ya tai jing discuss jong ka seng H&M baru spekar haganai ka sini pemerintah. Hingga Mekhlia Legislative Assembly kelak pas ke resolution. Lo ong bah hoj. Ya tin kasih buktin keru de ban itu. Ngina kalian jong seng nak keren ko sayang ong bah. Kamantoy ban pas ya ketu ke resolution krem da praktis. Ki ong bah dak tin pereng ki ong bah. It is better to practice rather than to preach. Lani you preach, lani you practice what you preach. Jika ke bangi kuat naga surkar Mekhlia mentah. Naki ripungot hiji MLA kolong ba kumba pi pas ke resolution tele kum tagen nai pas ke tu resolution la de thok po ko te bu na tu kam don jum toy e ta te kumba ong presiden mana ba nakaliang juga H&M hi ka kam nom chung thak kat ba kene ka isu jong ka jat beriu ka jongi ka ba ngila da thang sha ma jat beriu jongi ka da thang sha no du kam chua ba kene ke de ka isu ka ba kongsan ka bala ban kentiu ya ka bah kamian ya ke yok ke kon ya ke jingnang jing start hani pok ke jelah ke jung